Ka National People Youth Front lane ka NPYF menta ka sngi kala kentho teng e ya ka kerwo jong menteri rang ba barim jong ka jilla u Dr. Mukul Sangma da ka boong ba ka por bo dangdon ha ka bor u dei menteri rang ba u ba syukur nga lut ya baro kikam ka ba penlong ba bon kiman kila syusa kot sa hadu menta uba kit bor lang nongrem presiden ke NPYF habakran skila pathai khobor loong bau Dr. Mukul Sangma ula kentho yu menteri rang ba mentau Konrad Konggal Sangma da ka baong bau dei menteri rang ba uba syukongu ben ya kanu ka kam henrei ula kentho kelapat yu Dr. Mukul Sangma da ka baong bas new bok hakapor ba mensua ngiyo yu menteri rang ba uba syukur nga be ya kanu ka kam la ka dei ban penbe yu put usam la ka dei ya hakamat ILP bat kiwe kimat ru Shushu ulo ongru bahadin ka jinge soy ya ka MOU layo i ya ka jingdon ka jing persha bar ka ba kham sho jingmut kalong ba ka jingle jong Dr. Mukul Sangma shakini kishnong khaput ula benrap baladau Dr. Mukul Sangma un shimkhia kumba shimkhia menta tharai ka ni kamat kalala ban penbe nadu ki por ba menswa ula kentho ru bo Dr. Mukul Sangma ula shim kabu da ka ba ule hiar shakini ki jaka khaput bala shakta na ka jing penbe yu put usam hapadeng ki arjla henrei hapadon kanu ka kam khamtam yu put usam kandon be ka jing shakta ki jaka ki puta kumbang yu i ki sarkar ki lalai khamtam yi ka sarkar MUA hapo ka jing yalam jong Dr. Mukul Sangma ha kiti ki por ha bakila yo e kalat ban sensyari ka ni ka state khamtam ku Dr. Mukul Sangma ku chief minister ha kiti ki por uklem yo ya ka ban lani uklem sim kanu no ka initiative ban ong ban penbait no ya ka ni ka jing ya ka japut kum basim khia ka ni ka sarkar ka balai lam da ka NPP hapo ka jing lam sar Konrad ke Sangma tinata ka daw ka i ka bang akwa ban ong ha ni por hang ni ka long ba hadin ba lada biasanya kan ni ka memorandum of understanding ha ka arp khonai tarik March ngayu i ba kila don sisa sibon ki jing persya na kiba bon kiliang kiba kham kiba mi na ki kenhon kiba pher nai ka ba pham kham smo sho jingmut bat son jingmut yang hang ni ka long ba u chief minister barim jungi u Dr. Mukul Sangma ula sim khaya kani da ka ba leji dala deru sakitu kisnong kiba don kini ki jing bom hun jong ki pajba nong song snong ha kiti ki than ngan ong hang ni bala da Dr. Mukul Sangma ula unsim khia yakni kam kum usim khia menta ngangej bakani ka kam kala dei ban south no nadu ka por ka ba ilong chief minister ma i yakni ka state tenrei udak jingkali hang ni kalong babalei u Dr. Mukul unsim khia tang menta hadin ba umdon syu ha ka bor kum u chief minister kani ka pen i ya ka jing bom don mensem ka jing bom don mon ka ju ban penbek ya kani ki isu ka balak ta sisa ya ka jing embryo ka balak ta sisa ki snong ki thau bat kala boru udak jing kli ubak kraw ba he na haki pajba nong song snong jaga jalam khalia pi hakiwi pat ki sarkar ngimpat jui ba akin don ki chief minister ki ban sim khaya kan nga kam ban yakren tangkat hadu ka level jong para chief minister da ka bangan penken mau yang ya Dr. Mukul haji syakadi ka por ka biang tam namar hami khalia secara ka parti kongres maulong chief minister hapo Assam secara ka kongres long chief minister utarun kukoy lakhatno nang ta hapo sarkar India ru kadon ka UPA government haji syakadi ka por ka biang tam yu ban resolve ya kan ka isu ha ka to por mereka i kumba Kim Don Mon ya kan ka kam menta pade balai ban nagaling jungi ngisa akwa ban ai ka jing ro ikan ka sarkar ka long ba ngiu i ba ka jing sign kam de show ka jing sign ka batang hapdeng ka sarkar atli ki sarkar jala kam dei ka ba shu sign hang ne hang tai ka la dei ka jing sign ka ba hadu ka sarkar India hakmat jong u union home minister jong ka sarkar India tika kata ka ba penlong yang ban ong ba ngi hap ai jing ro yu chief minister jong ibu ulala ban convince ya ka sarkar Assam bat kum juru ya ka sarkar India tingi khmi len ti ba yakini ki riutli ki area ki badon ka jing peru ngi ap khmi len ti ba kan don ka jing la jong chief minister jong ban pen beno kloi kat bala bat ngi da khmi len ti ru bakan don ka jing trailang jong paro ki badai ki badon mentang tu nadu ki sem nadu ki pajba nong sung snong bakin ya pej bha haswa banda
le ya kene kam kenang bakan wara ka jing hun ya barok khot la ngis ngau baka long ka ba isya pan hunlut ya barok dan rai kat bala hi ngi don hi kata kaman semen omon kerpat ya sarkar ban ya pej bnya ban ya pej bah kenang bakan wara ka jing hun ya babon ki ba ya tengkho ha kene ka jaka mentangi ngiu i ka statement ki ba doktor mukul uang ba ni don ya u chief minister ba menta usar kontrat ke sangma u balong baik u ta bu uang ma u yes chief minister lani u ba uang ba yes ya kinu hikam ngangan ong hang ne ngisni u bok pat mansua bangi yo u chief minister u ba uang no baik ya barok ki jakam dapi ong ka ILP ne dapi ong ya border issue ne ya kiwi ki issue ro u ba no baik na takadaw kakam say so ay hakini ki prasnem tam ki ba ulang kong chief minister kata kadika strong message ka bang akwa ban jubab ya ka ba ngayu ibu doktor mukul sangma uong persya ya u chief minister bamta sar konrat sangma mukul menta u yale ban lech kita ki jakarta ka basim kabu ya kita ki jing sakta sisa jong ki pajba jong ki kato kan ki snong ngamla ban len hang ne ki don sya ki snong ki ba ongno lesin ka liang jongi ki samla jong ka National People's Youth Front ngimpa bandu watang khniat ru ka jaka henry haba penbej ya keno ka kam tam kat ban penbej uput usam jong ka jala kan don bej kajing sakta ya ke snong lani ki jaka simet bat kumta terter